Kipulat ka East Khas Hills District menta ka janmiet kila pha ka Kyrwoh syakilat pathai khubor ban pentep halor ka jing trai kam jongki ka bakila let ban khanrai ki yeng jongki brio ki bala donkti ban sho ki brio ki baluiloi ha ka jing yat rally ka bala penlong da ka sek FKGGP ha ka arpa pratarik risa arja puar ka Kyrwoh ka bawan OSP ka East Khas Hills Police uba Sylvester nong tenger ka ong bahadien maladap ban ithuh yaki brio ki badonkti kipulat kila let ban penlong ka jing khanra ha ka miet jong ka artarik unai weng arja puar bat ka step perngap jong ka laitarik unai weng arja puar ha East Khas Hills bat hari boy district bat la yo ban kem ya Saw Ngut kat ba kiwei pat ki badonkti kila pet not na ki ye ki sam ban lat na ka jing sha kem OSP ka East Khas Hills district ula pentep ya ki ne ansara ban tian bishar ha yeng bishar bat ki kes ki babun teli ki bala penrong halat jong khra police station bat sarar police station ki baya dai kat kum ka Prevention of Damage to Public Property Act. Laong ru bagi pulet menta kidang persang ban yo ban kem ya barok kitu gi badonkti.